ngiem kini ke por kini ke sngi ke ba ke jinget bon ke jinget pluralism deh ke jinget ke ba hikai badan sibun ba gelenti tapi le noru ngi pe ke ju gelenti ke ke jikai ke bom dei na ke tieng ke jong blai ke ke jikai jong wei pat kiniam kum kiniam Buddhis kong baro kiwa kitu seduriau kawa Gangga ne kawa Brahmaputra ne kawa Narmada ne kawa Tapi ne kawa Krishna ne kawa Kupli ne kawa Gansi berkai kitu kai cakabe Bengal ma dai sutunat banong kumta baro kelenti ki pahi sebelah te kam long kumta tang gawe kelenti lapi tepe kelenti yo e kajing penem takadau ngihapan skema kata gonong rem ba dada pidan yo Jisu pidan ya kajing suk pidan ya kajing bom jukut pemdan yo Jisu pemdan jing suk pemdan jing bom jukut takadau ngihapan husian hapan ong rest in peace ya no reno ya ba pem tikana bagi dan em yo Jisu hidan em kajing penem mo layap ki aktor aktris jong ke film Bollywood rest in peace ki komen ha ki Facebook mo social media rest in peace be careful mo ta husiar bahaya no pi I rest in peace dei kap jingsuk kap sisya ka dai tang ada pitip yo blai pitip yo usim jong jingsuk ubalong Yesus Kristus dei te wat ju ai kumar chon prasya penai da perkat mo da perkat bon sien dei nem dei ban ai nene yo tang bang rest in peace ka dai da kowe perka jumut dei pi ong da ka jingsuk ka jong blai uba sisya ublai uba em usim jong jingsuk balong utara jongi Yesus Kristus perkat bon sien maka long common bha ka ni banong banong rest in peace long common bha riu dai ti ka jingsuk hi ka basya ka dai tang ladang itip yo utrai jong ka jingsuk u belong unong penim jongi jonga ba jong pi u belong u Jesus Christ ti ha ka ni ka por ha ka jim jonga ba jong pi ru tu nya bat ya ka ni ka wei badan tang wei blai ka bau blai long i kun sel men yo ki wei ki blai na lor jonga kata ka jisha dai ka penmong i ka babon hi ra pikir takadau dai warari India jongi ru lesi kanum Islam show nama kal ajaro ba hawa piala pat ba dai wat ong bau Jisu long tang mau kalenti pitang sio kum ta kum kin thamau pi kin kawang kin khang nok du ka jengalap chu pi ma ki sutanat banong ba ngai Jisu rulang ngai hu Krishna rulang ngai hu Ram rulang ngai hu Muhammad Prophet Muhammad rulang ki sunat kum ta kata kadek secularism handai mangi dan tang gawe kalenti hakum kata kapor ang dan tangu Jisu long nong pedem jonga kade kata kamde ke besuk ki Kristen ha ka early church day takadau utau ba khat kerpar ka teng ka jong trai yo like day katu bo kren ha ka sti sing nong rom day ki ba khat kerpar teng trai utau ba phlai nga khamat sing breu day kam ban phla ka por je ki early church man phla ka Jisu ka day ka yap bat ka de kan pe ka por bangin phlai ka teng jong Jisu kan day ka yap bat ka tapi ko phla be yo Jisu ko ayap nang compromise no ay jinga jampi ngim la ban compromise tapi haban pun kre anta kata ngim dai bangi tieng handai kan mau shwau non kita ki por pat boleh utip kum no beri kendong ye ke bangai ke jungu ki ba shane au ki ba phai khmat se u ki ba khat kerpa du rekat ba ke jing dwai ki jongi ba boleh usngau boleh utip nama kata Jisu bala kli u ke hukum ke bakongsan ke bakongsan tam dai Jisu wang e yo boleh ba utrai daga danut daga jingmut jing perkat baro daga bor baro buat ia jalau paramajan kum ba yala di hakini ki adli kum pilaban pendep ya kum ko jomblai nama kata ban ngamla ban habanga ia kum tahu blai kum dan tang tang wei trai bat kum juru tang wei utau mangila ban le sublai utau dai limbau Jesus Kristus mar ka sti upol sa utimoti ka ban kong kal nong ka ar khar basan sti ban kong Timothy kal nong ba ar khar basan wang namar dan uwei ublai dan uwei ublai tang wei ublai but uwei uksiang wei utau uksiang udai nong esai udai kalenti udai ka jingkieng wagin poi su tau ublai tau de uksiang nong esai jangi mediator jangi dan tang wei ublai wei uksiang hapreng ublai bat gibriel u Chris Jisu ubahiru uba uhiru ulalong ubriel uhiru ulang ubriel dan tang wei ublai batang uwei uksiang pidwai sa ublai tang ling bau Chris wat duai ba manu ban penyesat nam da jong pi
Orang ko mga napendap mau film kata film pendap cakap ko das tu dua lem nampak jogi. Ya jos ngoteng belakang jing dua. Tu dua lem nampak jogi. Kalau ko babakala ban mo bagi kita ki bala syukat bagi deki belai jong no ban dua nampak jogi ben sai nampak jogi tang ukres sula ben sai nampak jong aba jong pi. Madan tang wei belai tang wei kusiang tang lima jong ngila ban lai sulai. Tang lima jong ma demo bala siuspa yang apa repi. Tak tahu kani ketien bau belai uang kikon Israel kani hukum men yo ki wei ki belai nalor jong akabot no compromise but belai jong ga Bible. Ai ke dong kan baong ai ke nyam per kan dong uju belai jengi udah bersya belai jengi ka ketien jo belai ka Bible kani ka bala ada pen sisa da baro ki liang la proof ya ketien jo belai dai babaro dai kita scam lut ya ka Bible kata ka jing crowd jong ka ketien jo belai tak tahu hau banang ubastan hau bala sempang ka do noru ka ketien jo belai ka keren lut maka biang lut nak ka dan lut ka jubam tak kata dei giwe ki text ka pertai giwe ki scripture ne bagi ong ki jing tho ko ya ka pertai dai kira ki jing tho ki kot niam jong pertai dai ki bon bagi feel andala tes ki nak history andala tes ki nak science andala tes ki nak kata ka jihikai dai ki bon bagi feel ni ka ketien jo belai kam ju feel nama ka dei ka bala wan nu belai apa pen scam jo belai jongi bat ni haban yang scam ha kata ka nong rem to ba pen dum do par lok pat ba pen dum do par lok pat wat jele persya dei ani wat ko ngo khali ba ba pisu sengap bat ba pen ai ka jihikai ba pitang sile persya ken ken ye pi da kumai pat penam yo shui kum siam ta ka dau pi haban ba pi su sengap ba pi hilong jar jar bat ba pi su thu ski ba kin su thu pang ni bentar makan wan be ke jing ong ki breu nong uju hiu blai rum no pi mani hani mani tai mo re em kum long kum ta blai jong bible wang dei tang mangau blai rum la ba yo ki blai na lord changa ba pi la ta ki ni replace se kata ka man ni kala long ke ki ba mani no ya ki blai thao te blai changa bible ude wang men yo ki wei ki blai na lord changa tong in scam ga ni ga nogrem but ke jikat par su chu ka long ba ngin persong nogrem ya ka baro ha ka tien ka jong blai in ya da ka jing start da ka champang ha ka no ko bantaro bat kari ka jongi kan yo jing pen khia tang la da ka phai biang sya ka jihi kai jong ka tien nong blai da ka ba yang scam na ka nogrem jong ka tien ka blai tu blai kur khu hani ka por nam ta jongi baro lang to ye duai atrai ni ai ka brom shame namar ka ni ka por ka bangio se sen pat ban sha skor biang ya ka di ka jihi kai jong ka tien ka jome la yai pen kan mau ba yai pen kan mau ngi ko trai ba ki kon Israel hapdeng jong ki hajar ki pat ki brio saudong jong ki yang scam ha kan nong rem badan tang mo me ublai ba tang shame ki ko trai ka dan kamban phai hoi ha ki jing ya ti jong ki bon ki hap bon ki kan ria blai rei don ru ablai ke be ne scam ha do ka bukut ba melahi kai ru i na ka tien ko jame bagin long ke be ne scam bagin num phai de no ablai na ka ni ke jingai ka magi don ba dan tang ko we galanti kata ka dai tang ni bau ko ni Jesus Christ dan tang ko we jisha kata ro ka dai bau ko ni Jesus Christ dan tang ko we ka jing penem bala tho abaneng banyo ag jing penem kata ro ka dai tang ni ba ka teng jong ko ni Jesus ai ngo eme ablai ni ko por bangi oban ngai ye ka ni ka jing penem bangi oban ngai ye ka ni galanti ko trai kanang bangi la ban long kita ki nong elam lentin la ki we pat ablai ki baklano hagalentia joki namar ong ka tin jome ko trai dan kelenti ka ba I ka ma ka bet yo beri bon ya re ka bakut jong ka de ka jing yap ka ni trai mak da ablai ai bangin su thu ba ka bakut jongi ka de ka jing em bam jikot I chea ki thar ki jing le ki bon ki thma ki wan ko trai thare ngem shap tieng namar ka bakut jong ka ta ka de ka jing pernai na kam ta ka lawe ba nam ta kata ka bom jukut ka bam la pen kre nam ta jong kita ki banget ha ka keteng jong kun miu jisu kur ku trai ni ka por ka basa ki banget jong me baro ki ba shakri me teng jong jisu ki duai amen